Namar dak kini ke mendere hakapor election daki ki pen don kam na ke mentapan job ka election haka partai jongki na kalian ki perlu ka parti buan kim don kim kuslai ya ka jing don kodor yang ka jai penrio hendak ki perkhat baik tang dak benta ke jementoy jong political party jongki hi na dak daw kim don kono kono jikit kli man penlong an man sna kino ki an ki kanon man khang lat kiwe ki jai penrio na kiwe state India bakin man trung kerthap hak state ke jongi kane kade ke isu ki bai nadu ka por babul jukuren ndai hadu mentaro kasa kumju makumju nang ta susu mentalami sa ko ai ba ka jenge kama phiru phi i sakhi de lo jong ki khmat ba ka jenge ka pumta ka long sa ka pliang ja jong ka dai ban riu nilong trari tang ka nam hang ni manti ma por khandoro ni hap yati to man khai ki mar po khandong ni hap khai to ki bo sarkar ki badan ka por ki pelonong to te ki trari taram bulok te kari jongi ka pakundong ni hap nya to har ka jong kari pakane ka jengle jong kini kinok sinsyar kini kinok snain ka well plan economic conspiracy ka bakikwa man punya show erak pramangi hene ki kwa man penyabja ka kejat baru jong yang ni kata ka bakini kinok sinsyar hang ni ki kwa tang ban bet ban biang ilade kem khuslai ke jenjar jong ki baret ki barya hoy ya ju ko por ngidi man kemen bangi yo ti mar po khandau tang ba ki don ki chai mar po khandau par kim dei ban kemen ngim dei ban kersian la ki bo sarkar ki kwa banti kong yorenom udai ja jing thau de umrat jing thau pada hapo ju ke erbi la da umi bu shalor ka khandau te ke jing e kan kta e kisnong ka thau ya ke et ke hima ya ka rihi pro ka wei te habang ong bangi di man kersian ya ka jing long trai ri jika hok jong trai ri banti ki ma po khandau menginyo ka ja bangen bam henre don pagi cai mar kum yornom dalai le nyem dan kersian laki bo sarkar ki kwa banti makanaro na kaya sarkar yornom ki kwa banti kar ba doyong apa ki we pa ki ban penuspai ka ja ban rio ya ka khai ka pateng kem khoslai te kine ki baro na kalian jungi ni man pe kham tam ru na kalian jong ki SU ka ban pe bhai ka nero makane ka jeng khanglat ki trai ri bakan ti ki mar ki jeng don jeng em hala ka jong gari kani kan bu jeng ya ka bakrau bhayangi kum ba pi man kini ki pol da hape syo pramangi hape syo hape tat hape tu pramangi hi te kum kini ki ngam kwa bani e tele sina kalian ba bulo to ka por jukran he